ngim sim yo jing tip e pade na u kami pateng kumno ndre blay tu lada ular ba nau ni Ismail ular la itu lupa haka hagar Abraham la itu nanta haka hagar to kadkhot ke bakhat ar hadu ke ba khat perang bat kini kilong ki jinghiar pateng ben riu jong Ismail ukun u Abraham ya uba ke hagar ke ba ke kenja Egypt ke syakri ke Sarah kalakha yau Abraham bat kini kilong ki kerteng ki khun rang u Ismail hala ke kerteng kat kum ba lakha pateng yaki unibayut ukhun nikong u Ismail badu Kedar, badu Abdiel, badu Mibsam, badu Mishma, badu Duma, badu Masa, Hadar, badu Tema, Jetur, Nafish, badu Kedema. Kini kilong ki khun cendang u Ismail, bat kini ken kilong ki kerteng jongki hala kasnong bad hala kikut. Khat ar kisim hala kajat benriu. Bat kini kilong kisnem kejing im Ismail shispa laipo nyo snem. Ti ula kut no kemensim bat ula yap no balalum ya uru sya upai lang jong u. Bat ki khun jong u kilay syong sa nadu kari Habila hadu kari Shur kabahakmat kari Egypt habamiyat ha kalenti syapang kari Assyria. Namar lahap ban syong ne u Ismail hakmat ki para jong u baro. Te kumbangi la yakren tanang sipang te kitu kilong ki kerteng jong ki khun cendang jong u Ismail. Kidon baro khat armun deh. Khat armun te hakbayi hintu pat de hakad khot ke khat riu kala yathu pat yaki karta jong u Ismail kan nu im. Hispa lai pinyo liki snem. Kalau tukar bakhat nyo. Oh kadikad khot khat nyom. Pi hani kad khot bakhat ar kadon kan ite kijing hiar pateng ben riu pendon kam ketin ben riu mot pun ma. Te ha kad khot bakhat riu ka pau kimi adu ki khat ar kisiem hala ka jat ben riu. Buka aroi ba. Karkom bu kentin kumai lai keren hak kita ki hilnang yaskan bud niki kerteng jing hiar pateng hang ni. Kabasdang ki deki khun. Jindlang tenrin dakila hamiroi dakila kri keleng ki jaka tu jaka bi syong snong ki bi nang roi nang par kemudian tu kilalong no I kemba na wei brio kami kajat ben rio Ha. kidan ka jong ka ketin te kilong kis iem te di halo jong kata kan kanong rim hang ni ki kidon ta kan long kis iem kajing penon kam ning atharai kan nom da de ya kum kini kis iem kum ngisong tu kini kis iem jong yiwa menta kinong yalam ya tu kajat organ Kabakatu ka jat ka nyu burong. Te ni la ong hala kasnong bat ni la kajing kadau kerpang ni kelong hala kikut kemut kimdi tang kisnong ki kisnong tu ndai ki kisnong ki blada kier bahai kan Kier kan ro ba. Ti katun tu la penon kam ru deki jat ben rio kalong kajing ya pher hang ni bat kar komlong kajungi ti kalong kata ka kani ka kumnu ba ini kini ki khun te dikila yemi kilong shibun dikila ya keleng pada ki kala jat ben riu kan Nang roi nang yang. pher hoi hato yangi kum ka jat ben riu khasi mo na ya keren habang ya pher kini ki kitin kat ni lada mundon kani ka jing te song lang tang kani ka wi kitin pedeng yangi tengin ong bingilong la ka jong kai kan ya bah kata te yangi Haka perkhat khasi jongi. Kadai kejing shisha ba kaktin ka pati asong kadi tang kani kaktin ka ba. Kaktin pedang kani mo kyong. Kidon ki pun kam kadi kaktin kami. Nak liang kinong tho kadi ki khasi thor society don wi rong ba u kren wi kada li om. Ni dei ki kidon kaktin kami kadi kaktin khasi sora. Mo kadi kani kaktin ngi puli kot ba ma. Te kidi ki kini ki kaktin ki badan syakalang kidong kisnat kadi khasi ki ong ki kaktin tenat. Terbatik song kadai kan ni. Tak kan syam sitom bangin ong bunta. Nama kani ke banyak keren ni tak kadai wi ke balong. Kelum ya baro. Besutu baro. Banyak sutu baro. Tenda yimla bat ong pade bakan dei maka ka ketin kami. Kita tekan kan syam sitom ini. Nama ngi ong ya ban kerdan ya kakat ka ketin kami. Ingin hak ban ngam misya kani ka thui jong ka linguistik kan. Nama ngi dei ki
Austroasiatic ti Tung inum yang ngam syata. te dangi le syata te kelong kala ya than ke nyingi namar katu pada kadi ke jeli jong ini ki ba puli ya kaleng gustex Em inum yang ngam syata nga siwan ra ya jeng keren jong wei rong ba ud khot jong ka khasi ta society ba wong tin kemi noi na khani ke session ba menta na kaleng jong phi ra ta ka jeng sngau jong phi. em nga Tingi masih hut ta ta. masih pun la ka jong ka jing Jeng sngau jong phi ga. Ta ba ka wei ka ba phi kali mene hatu. Lada kam don kani ka khatin ka bang ya keren menta ka beng stu lang kum ga jeng ri khsi ngi pra sai. Kali ka jeng kali ka ba. em ngi nyelong mu la ijong kan La jong ngila ba yesu thu kat tu kat ni ha. ndai hato ngin kam no bagi long la ka jong nginum dan jing ajan Nah, jeng ruai ma jeng ruai si bang tiam pernah ro boy wa udah pak kasih bayar nih tela da kam dan kani khatin kemi sai ka si kan num dan pedang tu jeng ruai ro kalau da kam dan ka di tin pedang tin kan ok tin pedang ah ka bangi ya sum thu lang bot kan ma ban ong bangin ne ka jeli jong jeng teli ka wai jeng long ngim nang batai ya kata nomor kapur kai lam nei ti ngim tip kan position sibu mta la kam shimi kini ka tho katar ka bandon ya ni tin pedeng ka baya su thu ayo ha ni su thu kaleng saudong ti kan position te nang batai ni kebun ke kan bun tangah jeng antat kan ta kai ka bang keli meneh ni kalong ba pet ke duksa kum kini ki kun cendang jo kini ki apartemen mo ki ba hiar pateng no Abraham kini ha pakidan si wi jakang mut ki long la kajat ban rio la ka khtin ka bai karen ti ngam tip kata ka belajar kum ha kani ka jat beriu kum ni na kani ka long yi yo kawan long nei ngiru kum ka jat ban rio long ini me khan na kani ka jing don ni ka khtin handai khan na ka kom mi jong kikur Tenrai originally kila belong kuwe. To ki kepo kinya bun. Dekat nang Islam nang yar tunung tendai. nang ya nang pra Nang yar. To kan don ketu kajing te akur ne. Te kimi kiwe te kalong kastenat ban ngam syata kalong ngim kot bor num kuat kan pen kelumar man kan pen kelumar na kan ka thong ngi kan ni kan Tenrai long ita syumi jengkli na marba hang ni la ong ba kini ki khun kin sakala jat ban rio hi long ita di poi ba yangi khasi ngin kham sitom ya kaban kthai dai banta ti ka ke bunyi keren tan golong tang shu bu tangum ki jengkli bangi kum khasir ngin ha perkhat kan ka jingilong teli ke jungi ka ba ka khtin ka te asong langi kini ka khtin pedeng anta ka baat de ko kom long kur long jat ki jungi ko long do long snam hangi long kasetunat be nya ban ngam syata nga amut ban penkut ya kata ka benta kom ne mo ngam tip pin soi hat bakan ni ka khtin hasi ka bangi keren ka babaro ujat ban riu yang penar bhoi war mara mulangam ni so tho kadai ka wei no shobi ka bate asau ni mu ujat ban riu nga so la nga so sup mun pedang ta ngam tip nak len pi yo pi dan ko mai em kan nya ka bamun kum ka ujat ban riu ka ni ka khtin ka nang dehi bakan kan nyalam yi chakmat ledang dei bun kham ruspa lada poi ba cak bentawan kampor ruspa lada don ki ba wat benia kamut kala ban long daga jeng perkhat jeng amo kala ban long ya ka wei ke jeng mon hak tien sora ki on kumwei hak tien maram on kumwei hak tien phoi ki on kumwei daga wei ke jeng mon ruspa ka ya kan kaya tong inum dei ngam jangai stamo nomor ngim dei kot bor ma ngim dei expert ya nika benta kidan ki perlok ki ba hepet ki ba kham tip kham ba ki ba tikin sai kisna ye keren penyar ma ki tingin shu ai tang penja sebi keren mo to da poi ki to ko khot ka khat phra pa de kadau ni ba ki khun em sha khat ku khat phra don khat khat nyu nei te hang ni ru lo ong hang ni ba Ismail la yam nei bala lum ya uru sha upai lang jong u ti ka jingkali bumi ni hatto yu Ismail du la tep mo ha ka ni ka jing tep apo makpela ni talong karpang kami am ka jingkali kami ya ti ringi pha namar ha ka jing tep batep yu Abraham lo penan kami ka ju tien la lum yu u upai lang jong u kumo pina percaya ne chakman te hang ni ru penan kami ka tien la lum ya uru Syaupat lang. Tak long kadon kasara u Abraham. To kata kam dabu jing e nyim. Ban bediam. Menta pade u Ismail
ukhun jong kamrau nei ka sekri jong ka Sarah tahu dia mana ka Hagar ti long menta pada uni uyam hatu kita kinuan tak mo hani ka krem makpela ngam tharai nengi puli kat kum kani ka khana ni haladi hi ngam tikna bau Ismail kin tep hakaju kajing tep bala tep yo kupa jung kani kalong nakajong nomor ba upau Ismail tang hapo buyak u Abraham hadin jong tu kajing mi ino nakalong yeng to sama hakan kat khot ka ba phra ka ong bat la yalum ya u sha upat lang jong u kamut ya u Abraham la tep sata wa sha nei te hakan kat khot ka ba hani kat khot ka ba khat nhiều khát nhiều này em đi khát nhiều ho ba khát nhiều bat la ya la lum ya uru shop pai lang jong ya uru ai buka stress ha ya uru ini jing bo ya uru yo kamut yo ka thobak ni kadai hi samak pela ya uru shop pai lang jong em tak nong dari perkhat nak ai ka jingja ka belaja ka loging sem jong Abraham ka Hagar ber Ismail kin haban mi din hai sabe sabe nak jing on jong ka sarai la ka jong ti wat hakini ketu be pe nya thu ni kong ru ye ki ni ki khun chang ni tengah kampo tumut lapen kerja sela da kalong kum tu lapen kerja ten iya ka jakatep te kam ya kamut nginum la ban ong ni bala tep mak pela namar haki lenong ki wasidin sakado yenu pada bala tep tak okey kalau kanyarap ini kamut hang ni mentang nginum pat pediang ngabayu Ismail la tep mak pela lani yu Ismail khlem la tep suwe nginum pat ong ta kamut ki belnong kana ki wasidin ki sabatai ngi temar kana ki wasidin kinum kren Yesu Ismail kumta kanum itu Yesu dan sekarang ya kani tangkum kita ki beliau ki bolong nong wei ya ki khun pateng ki ban mi pateng nau Isak te ka bangin hab ban bu jingmut hang ni la ki de ki bami pateng nau Isak nau Ismail ki de nak aju ka long ying tenrai tende hadin pada ki long nong wei bahkan long ka benta kum nu ba uni unwan sha utrai ba du bleu nyok nya